Mynta ka sngi Palei ka 12 tarik u Nailur, u Bah Methodius Dkhar, MLA ka Mawshynrut, u la pyllait ïa ki artylli ki kali Mahindra pickup ba ka sorkar ka la ai sha kawei ka society kaba la tip kum ka Nongriangka Weilong IVCS kaba hap ha Mawshynrut constituency, bad kawei kaba la ai sha u riew shimet u Bah Johnny Lyngkhoi, uba dei u nongshong shnong jong ka Rambrai Jyrngam constituency. Ïa kitei ki kali la ai jingïarap lyngba ka skim CM ELEVATE kaba la pyntreikam lyngba ka office jong u District Agriculture West Khasi Hills District. Hashwa ban pyllait ïa kitei ki kali, la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ha Conference Hall jong ka Mawshynrut C&RD Block ba la pynïaid da ka Kong H Syiemlieh, ADO. Hadien ka jingïalang u kongsan u la aiti ïa u shabi jong kawei na ki kali bad u kongsan ryngkat u symbud kongsan ki la kaweh ïa ka lama kum ka dak jong ka jingpyllait ïa kitei ki kali. Social media. Te mynta ka sngi nga ïoh ban ïa congratulations mynta ka achievement jong phi. Nongriangka IVCS. Nga sngewbha ban ai ka burom bad ka jingïaroh ïa phi. Nga nang lyngngoh, tang nga lyngngoh ba ki ïoh na Mawshynrut nangtei nangto ba nongriangka, kumno ba IVCS nongriangka ka ïoh ïa kane ka kali. Kane nang la poi hangne, nang la ïohi ïa ka jur khmat ka jong ki, nang la sngewthuh ba ki dei hok kiba ïoh ïa. Ki dei shait kiba active ïa ka trei ha. Nang ïa kam dei tang ha kane ka line, dei trei bun ki kam social work. Ïa ki briew rangbah, ki samla, kiba kit kiba bah ïa kane ka dong. Ïa kane ka dong, ïa ka jingpynbeit ïa ki nongbah, nongbah, nang ïa sukmat. Nang ïa skhem, nang ïa ka ri, ïa mynta ka sngi ka nong jingkyrkhu. Ïa ka ICBS ka jong ki, bad ki jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi baroh kawei ki la ïarap ïa ngi paralok parajor ki jong ngi. Bad na ka bynta ki jingkyrpad ki jong ki barit, ngin sa ïakynduh ha kawei ka jaka, ma, bad phi ba ngin ïakren ïa ki jingdonkam ki jong ki, ba ïa ka ICBS ka jong ki. Ngin skhem ba ki dang bun kiwei kiwei ki jingdonkam jong ka dong jong ka thaiñ, ngin sa ïakynduh ban sngewtynnat kane ka lam bad ki society, bad ki NGO, bad ki rangbah jong ka dong ka thaiñ, kiba don ka jingangnud bad ki ïa ka ria, ïa ka ri, ïa ka jong ka ri baroh. And most importantly, my regards to my friend, my colleague, Babu R.G. Momin, the Honorable MLA from Rambrai. A very good friend of mine, and thank you for this beautiful work. Whenever I attend any program with you, so, you know, whatever the program it could be, but it always remind me about his greatness or about God. And most of the time, especially me, I would say, sometimes, you know, we are so worldly and we forget about the love, about the grace. But like what he said, and he remind that everything, every good thing comes from the above. So thank you for your beautiful words. So sometimes I feel like I'm in the church. You know? Sometimes when I miss my Sundays, I compensate by being in the program with you. So thank you, sir, for your valuable time and being here with us. Nga ai khublei, khublei ba sngewburom ïa ka officer jong ka agriculture, iba la phah ïa nga ba ngan don mynta kane ka sngi, bad ba ngan grace ïa ka occasion, which is best, bad ba ngan ai khublei ba ki bok ïa ki nongshong shnong, bad khamtam ïa ki beneficiary jong kane ka scheme kaba mynta. Ai shibun ïa ka jingkynmaw ïa ka jong phi. Bad na ka liang jong nga, shisien ngam la don kano kano kaba nga specific message kaba nga lah ban ai ïa phi, lane kaei kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba kane ka program kaba mynta ka sngi, hooid, ka dei kaba ngi kitbok kitrwiang, ka jingai khublei ban pyllait ïa kine ki kali, ka jingai kitbok kitrwiang ïa ki beneficiary kiba ïoh ïa kine ki kali. Dei kawei shi bynta ruh nga sngew ba kane ka program ka dei ka long kum ka kynja awareness program ïa baroh ki nongshong shnong jong ka dong jong ka thaiñ. Namar ki bun ki scheme kiba don na ki department bapher bapher, namar ka block, lyngba ka Agriculture Department, lyngba ka Veterinary Department, lyngba Fishery Department, bad kiwei kiwei ki department kiba ïahap bad ki nongshong shnong jong kane ka dong bad jong kane ka jaka. Hynrei nga sngewsynei ba dei namar ba bunsien ki scheme bad kine kiba ka government ka plan long ba kim poi sha ki nongshong shnong kiba dei thok ban ïoh. Te nga sngew ba lyngba jong phi ki media, nga sngew lyngba jong phi ki nongïarap ban pyllait ïa kine ki khubor sha kylleng ki jaka jong nga, kan ïarap ban ai mynsiem lane ki nongshong shnong ba kin ïoh jingtip ruh ba kum kine ki jait facilities lane kum kine ki jait jingïarap na ka liang jong ka government, kawei ki nongshong shnong ki lah ban ïoh. Bad nga sngew ban kyrpad ïa ki officer jong ki department bapher bapher, khamtam jong ka agriculture, nangta jong ka veterinary, bad jong ka fishery, bad jong ka block, i DO ka Tre Shitom ha, i don mynta hangne ba Tre Shitom ha. Ne ki officer jong ki department bapher bapher, nga kwah ban kyntu lem bad nga kwah ban buh ka jingkyrpad lem sha phi ba phin kham peit lem kham kyrpang ïa kine ki briew jong ngi shane, namar lehse ngi dang kham duna da ka jingsngewthuh bad da ka jingshemphang. Hynrei ka Mawshynrut, nga lah ban ong ka Mawshynrut Civil Subdivision, ka Mawshynrut Block, ka include ïa ka Rambrai, ka Mawshynrut hi, ka dei ka jaka rep kaba shisha haduh katta katta. Te ngi i ba ka don ka potential haduh katta katta ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam ïa ka West Khasi Hills, bad ngam ong ïa ka West Khasi Hills, ba haduh kaba la contribute shaduh sha ka jylla, ba ngi lah ban capitalize lane ngi lah ban pyndonkam hok ïa kaei ka resources kaba ngi don sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te lehse ki paidbah jong ngi jong kane ka dong ka thaiñ ki dang kham duna ki sngewthuh. Te nga sngew ban kyrpad ïa ki nongtrei kam sorkar, ki officer, ba kin kham sensor mynsiem lem khyndiat, haba lehse teng teng kin thait lehse ban batai lem ba kin ai ka explanation. Te nga sngew ban kyrpad kham sensor mynsiem lem khyndiat, haba kin shai lem ïa ki scheme kiba pher bapher, bad kiba ki jingthmu bapher bapher ba ka government ka thmu ban ai ka jingïarap sha ki nongshong shnong jong ka jylla bad jong kane ka dong ka thaiñ baroh kawei. Namar ki channel lada ka government ka shna kino kino ki program, kino kino ki scheme ruh, ki channel ban pynpoi sha ki paidbah ki dei ki lyngba jong ki department bapher bapher, lyngba jong ki staff jong ki trei ki department bapher bapher. Bad nga sngew ban kyntu ïa ki nongshong shnong, ïa ki nongshong shnong ruh, haba ngi leit sha ki officer lane ngi leit sha ki office bapher bapher, teng teng lehse ka rukom approach ka jong ngi lane ka rukom leit wad jingtip ka jong ngi ka long ba ha kata ka rukom kaba pynsngewthait lane pynsngewsalia ïa kiba trei ïa ki office ruh ban ai jingtip lane ban ai ka jingpynshai. Te ngin kham ïa burom lang na ka liang jong ki nongtrei kam sorkar, kumjuh na ka liang kiba ki nongshong shnong, haba ki leit ban approach lane haba ki leit sha ki office kiba pher bapher, ngin ïa burom lang ïa la kata ka burom, ïa burom ïa ka por. Ngi tip ïa ka dei. Te teng teng bit mat kine ki quality, mat kine ki jingsngewsarong jong ngi, ban jingsngewsarong baroh shi katta, ki sdang ban hiar dor suki suki. Ngi dei ban kynmaw ïa kane ba ngi dei na kata ka jait ka briew kaba tip briew tip Blei, kaba tip por, tip burom. Lada ngi leit sha kino kino, lada ngi leit sha ki office, lada ngi leit sha kino kino ka imlang ka sahlang, ka ktien ka kmie ka dei kaba kham pynshai, kham kordor. Kumba ong u Birbal, jingïathuhkhana kumba, mo, u thylliej ba thiang tam, u thylliej ba khang tam. Te nga sngewthuh ba kan don ka mutual respect na baroh shi liang, ba phi leit sha kino kino ki jaka treikam, ba phi wad jingtip ïa kino kino ki scheme kiba dei ka jong ka government. Na ka liang jong ka government kaba ka lah PHC kumba ong u BDO ba ka don ka target na ka liang jong ka government ba ngin achieve ïa ka 10 million dollar economy. Te lyngba kine ki scheme kiba ngin ai sha ki nongshong shnong, ba lada ki nongshong shnong ki pyndonkam hok, ngi ngeit skhem ka government ka lah ban achieve ïa kata ka target kaba ka don. Te lada ngim pyndonkam hok, ka long ba kine ki scheme kiba ka government ka plan, ba kine ki program ba ka government ka leh, kin ym lah ban poi shano shano. Bad nga sngew ban kyntu ïa ki nongshong shnong ba teng teng ka ju don kata ka jingpyrkhat na ka liang ka jong ngi ba kino kino ki jingïarap kiba ngi ïoh na ka sorkar, kumba ong i DM mynne na ka sngewbha, ba ka pisa teng teng lada ka wan na ka department, ngi sngew ka pisa sorkar. Leh katba mon, pynïaid katba mon, tang hadien ka kano kano ka plan ka long ba ki ïoh ki ïarap sorkar ha ka jaka ba kan nang kyntiew, ha ka jaka ba kan nang seisoh, ka poi pynban sha ka shah ram, ka poi pynban sha ka jingbuh. Namar ngim pat sngewthuh ïa kata ban ong ba kata ka pisa ba ka government ka ai, Ka dei shi bynta na ka bsa ka jong ngi, ka dei shi bynta na ka bhah ka jong ngi ba ngi dei ban kynmaw kam hok ïa katei ba ka government ka leh shitom. Kumta ngi ïoh artylli ki kali hangne. Nga sngewbha ban ong ba phi dei na shi ba don bok ba phi ïoh ïa kine ki kali mynta artylli hangne. Namar na ki phew hajar ki applicant, na ki phew hajar ki applicant la select ïa phi arngut. Ba phi dei ki ba don bok. Te ba phi ïoh, nga sngew ba ngim dei ban shu ong ba ngi kheiñ sting noh ba ka dei kaba ai ka government, pisa jong ka sorkar. Dei nga sngew ong ba ka dei pisa jong ka sorkar, ka dei shi bynta na ka jong nga, ka jong nga, ka jong nga. Ka dei ka hok ïa katei, kata hi kan long namar ka jingmyntoi jong ka ri bad ka jaitbynriew, jong ka state bad ka jylla hi baroh kawei. Te kum ki nongshong shnong ngim dei tang shu pynsngew ban ong ba, oh, kane ka dei ka jong sorkar, ngan shu kynjat, ngan shu rynthaw, ngan shu leh kaba mon bad ngan kynjot khlem dei por. Hadien nangta pat ngi sa poi pat sha ka shah ram, ngi sa poi pat sha ka jingim. Kine ki jingkyntu ka jong nga ïa ki nongshong shnong, bad kumjuh ïa kiba ïatrei lang ïa kane ka kam. Sa shisien biang, shuwa ba ngan shong, ai ka jingkitbok ka biang ïa phi, nga ai ki CS jong ka Nongïalam, sngewburom, sngewtynnat ïa kata ba phi ïoh ïa kane, bad ka jingkitbok ka biang ïa phi. Kumjuh Bah Johnny, Bah Myntoi, kumba ong ngan pynkynmaw ïa phi ba Post, Madam Yarap Khan, Madam la ai kane, baroh la ïarap na ka bynta ka kam ki tangba. Jingkyrkhu tu wan na ka bynta ni, ki kynmaw kata ka. Em rim leh ni kam kam dot. Hynrei, ka shi ne, ka jingai ba bha baroh, ba ka jingai ba janai baroh, ka long na jong kaba wan ïa na u Kpa ong U Blei ïa kata, ki jingshem, ki burom tang anu. Lada Madam Yarap, lada jingdon officer Yarap, tang ba jingkyrkhu wan na U Blei, ki burom pa ka anu, tang kata. Now we want to do your best to present yourself to God, to present smart bang ai ki ïa lade. Ba la ïahur ka U Blei kum ka nongtrei ong ka. Katba lah U Blei la ai ïa ngi jingai, jingnang jingstad baroh kata ai ki pyrshang. Ma, anu kano kano jong ngi, ka pyrshang. Kum jong U Blei ong ngi, "You are faithful for small things. I will make you in charge of many things." Ki mynta la ïoh kawei kawei. Lada phi trei hok, trei shisha, burom U Blei, hadien ar snem lai snem, phi lah ban ïoh phew tylli kali. Kum jong U Blei kumne. Kawei khaïi, nongkhaïi mo, businessman, U Blei la ai, that means, master that had given to earn rupa, rupa, then hadien la khaïi, hadien la ïoh ar tylli, hadien la ïoh san tylli, hadien la ïoh 10 tylli. Hadien la report la wan ra kan, jingpoi da profit, katno earn, how much you have earned. Ka jingthmu jong ka sorkar Meghalaya ban pynpoi ïa ka Meghalaya sha ka GSDP jong Meghalaya sha ka 10 billion dollar economy. Ka la ban poi sha ka thong, ka la launch ïa ka program ka CM Elevate, kaba long ka flagship program jong ka Government of Meghalaya. Ban poi ïa kata ka thong jong ka 10 billion dollar economy jong ka Meghalaya. Te kane ka program, kaba ong ai kren kong ïa u Honorable Chief Minister jong ngi, Sir Conrad K Sangma, ba la launch kane ka program. Ban ïarap ïa ki samla jong ngi, lane ki nud nud ki nongshong shnong jong ka Meghalaya, kiba don ïa kata ka mon ban seng kam la jong, kumjuh ruh ïa ki societies, ïa ki self help group, ïa ki village organization, kiba don ka jingthmu ban seng ïa ki kam ki jam, khnang ba ngin lah ban kyntiew ïa ka economy jong ka state ka jong ngi. Te ha kane ka por kumta, shibun ki samla jong ngi ki kynduh ïa ka jingeh ba kim lah ban ïoh ïa ki kam ki jam ne ban long gainfully employed. Hynrei lyngba jong kane ka CM Elevate kan pynkylla ïa kata. Bad ki samla jong ngi kin ïoh kylla ban seng jong ki kam ki jam. Kam dei tang jong ka Agriculture Department ne jong ka, dei bun kiwei kiwei department ruh ki ki don bynta ba kane ka CMLV kaba kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka state ka jong ngi. Ki samla ki lah ban, through tourism sector ba don ki program ba dei jong ka CMLV, nangta entertainment, nangta ter ter. Bad kine ki long ki ba ngin kyntiew economy ka jong ngi. Namar ba ka state ka jong ngi mo, ngi shu ka long sha, ngi ka por ka jingeh, ka sha mo. Ba bun ki samla jong ngi ïoh kam ka jam. Bun ki family ki kynduh jingeh namar ba ki im hapoh jong kane ka im poverty line mo, ki ong. Te ban check ïa kane ka, ïa kine ki, ka sorkar jong ngi ka wanrah ïa ki program ba kum kine. Khnang ba ngin lah ban pynkylla ïa ka state ka jong ngi. Te nga kwah ban kyntu ruh ïa kine kiba ïoh ïa kane ka scheme mynta ba kin pynkylla ïa kine ki kali kiba ki ïoh mynta ban ïarap lang ïa ki para nongrep kiba don ha ka thai. Namar kine ki members jong kine ki IBCS ngi bun kine ki nongrep. Ki members jong IBCS, kat pat ki nongrep ki bym don ha ka IBCS, ïarap lang ïa ki kumjuh, ai kane ki kali de kin dei ba pynpoi ïa baroh ki nongshong kiba don ha ka area ka jong ki. Bad hooid mynta ka sngi ngi release tang katto katne ki kali, hynrei tang kine ki kali nga ngeit ba kan pynkylla ïa ka ïoh, kan kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong shibun ki nongrep jong kane ka thai. Bad kaba bun ha kane ka thai jong ngi mo, ki bun ki nongrep bad kim dei kaba ki kynduh jingeh ka long ba kim lah ban pynpoi ïa u mareh jong ki sha ka ïew. Hynrei kine ki kali kiba ngin don mynta ka sngi kin sa ïarap ki nongrep ban ki jong ngi ban pynpoi ïa ki mareh jong ki sha ki ïew ki hat ba ki lah ban die. Bad nangta ka long kawei ka ban pynkylla shisha ïa kane ka thaiñ ka jong ngi. Te nga sngewbha ai khublei shisha ïa ka Agriculture Department ryngkat bad ka Basin Department jong ka West Khasi Hills District kiba trei lang ban ïarap ban facilitate ïa kine ki nongrep jong ngi lyngba jong kine ki IBCS ban ai kine ki kali mynta ïa ki. Te khublei shibun, shisien pat nga ban ong shibun, hynrei tang ai khublei ïa ka sorkar jylla jong ngi kaba don ïa kane ka mynsiem ka ïa ban kyntiew ïa ki samla jong ngi ha ka ïoh ka kot jong ki. Te shisien pat nga ai khublei ïa Sir Methodius Dkhar, i Honorable MLA jong Mawshynrut, bad i Sir Aji Momin, i Honorable MLA jong ka Rymbai Jyrngam Constituency, kiba la pynlait por khnang ban wan ha kane ka program ban launch ïa kane ka kali mynta ka sngi. Te nga ai khublei ruh ïa i DEO, i Kong Ïawin, ba tang i peit ïa la arrange ïa kane ka program mynta ka sngi ban pynlong ïa ka block jong ngi. Bad ïa